hadin ka jing mam sohun but bam shai ka jing batai ka thanan MEPDCL haror ka jing poi shithi sheki pai pa ban haban sio eki bai thang boarding kabla kot ki pho hajar bat ki lang nakaliang jong ka seng HNYM kabla don ring ka lang bat ki pai pa halor ka te ka kenrum kenram menta ka sngi kila lek ban yakandu yo DC ka West Castles uba Garrett Ellison Dites ban dawa pha sange shwa halor ka jing pha siu by boarding katanat MEPDCL ki padba laban kadaw hangni bahaka arp santrik luber ki padba ka West Castle District haringkat ki dukot jong ka seng HNYM kila tur shaka office kam jong katanan MEPDCL ka badan hanong ston hadien bakila yo priang ya ka shiti ba ki hap ban wan siu ya ka bai thang boarding kabalakot de ki pho hajar pada ki lak tingka kat kum ki te ki shithi malayo priang de ki padba na katanan MEPDCL la tho ban wan siu ya ka bai thang boarding kabadang sa pat ka scheme ban map ya ka sut badang sa lingba ko OTS scheme ki babun ki padba ki bayo priang ya ka te ka shithi ki dei ki bla dep shot ka boarding ha ka te ka tanan don ru ki bampat don tan boarding group ki balayo priang nolor ki wei ke bejusio manlau banai but ka jing bitar ki padba kade halor ka jing bamla jong katanat ban ai ka jing penshai ka batikna halor ka te ka bai thang boarding henry la shuong ba ka dei ka jing batha ba ki bor ba kham halor u president ka seng HNYM habe kran shigilat pathai kubor hadin ka jinga kandu yu DC ulong bana kaliang jong DC ula kran shai baha ka be dei bat ka jingda wa pha sange anumla man pen sange Henry habanya bech khman ula kular ha khamat ki dukhat ka seng ba unsa tho sha katanan MEPDCL ba umdei ban pha siu RC ya ka bai thang boarding ya ki pat ba ki ba siu man nau banai kat ba ya ki long yeng ba yo priang ya ka te ka shithi klam padon ka yeng ne tan boarding kadai ka kamram jong ka tanat boarding ba kan pet banya kat ba ya ki ba sha ram ba sha out boarding ka tanat kadai ban pen sha shi ki long yeng ba nadu menu ki sa ram ha ka ju ka por ulong ba disu kan turu ya ki pat ba ba ken bo jing khen lang ban la ban pen shisha habaki siu by boarding manau banai nakaliang jong kaseng ka kentu ya katanat boarding bakan shim kia ban penbet ya kini ki kenrum kenram khanang bakan numbu jing e ya ko office bat kham tam ki pat ba ki ba penen kam boarding to khndiat nakaliang jungi kum kaseng ni kwa ban pensyai kumne hakabe dai menin kasngi kumba philai mo lingba ki lat patai kubor hi so ban ai kublei ki lat patai kubor ba philaya pelagi kubur jungi menin haka jing kenrum kenram hap deka office kabadai pe jiki ya ka transport boarding te nakaliang jungi menta kasngi ngiwan halor kanong rim kabala kenrum kenram menin kasngi hi ban ya kendu batu DC badan burom jungka distrik ka jungi te nakaliang jungi hajing sya nakaliang jung kaseng ngilakwa ba hapuk ka distrik jungi la kumno kat ba ompat yo ya ka jing syai ka ba tikna napok ka office jungka transport boarding jungka distrik hi brokawai ngikwa ba kidei ban pensange shwa Henry hadin bangi layo banya taisani bat u DC pat nakaliang jung uru ula pensyayangi ba kamdei kabor ka batang nang ne dei kawan biang kabor ka bana kamshalor shishu te nakaliang jung ula pensyai ba ya mantahi kalong ba ban pensange umla ban pensange Henry kinyai be syakmat Henry kajingya syakmat kalong ba nakaliang jung ula kular yang ikmaseng ru ba unsa pha ya kajing tho syaka office badai pej ka transport boarding ba kine ki pajba ki ba jusiu ya ka bill light man la ubnai kim dei ban siu arsen ya kata ngilai yo banyak keren da kabashai bat u DC jongi te kine ki ba siu man la ubnai kim dei shu ban siu arsen bat kine ki longjing ki ba la positi klem pada don gaying klem pada yo ban tanya kalaj kane pat kadai ka kamram jong ka office bakin pej bat kine ki wei ro ki ba la shaot la du meno nadu meno usnem nadu meno katarik nadu meno benai ro baro kine ro kadai ka kamram jong ka office bakin pej bat ki kidai ro ban aya ka jing bensai
ba nadu meno kila sya ode galaj nadu meno ki saram haduk karne da karam da ki pau hajar da ki lak kelapoi plus kataro kalong ba ladalong ka bala na kaliang jung udisiru ula pensayangi ba kum ki pajba jen lada ki don ka record baro arliang kemud kum ki pajba ro kin don ya kata ka record ka ba ki siu man la ubenai plus naka office ro kin don ka record ka ba pura ba nadu kata kata dek nadu uta ubenai ba ki laot kumta ki sa saram kumne te lada kata ka record ka biang kemud kadai ka kamram hi ya upaj ba bakin siu ndai lada ka record kam biang ban siu pa huri hura ki sithi kumne klem da don kano ka jing bisai ka ba benia te kalong ka ka ba bakla bat kalong ka ka ba pensubsi ya ki paj ba nong song jongi hi borok ka wai jong ka distrik te kumta na kaliang jongi ru ngila ya keren kumta te kum ka seng ibu hi ka jing kerman ba khamtam ya ka office ka ba dai pej ya ka tanal boarding jong ka distrik hi bor ka wai ibu ka jing kerpat ya phi nadu ki nong tray ki officer baro ba pinsim sim kia ya kene kakam kenang ba kano manra syuk kano ka jing na kano ka jing kelumar ya ki paj ba batada kadang ya ilong kumne kadang ya ilong sia ilong kumne da ka pipai sithi kelumar kumne ki paj ba USA kan poi kapor ba ngi kum ka sengro ngi hapar khat sani ban sim pada da gawai pat ka senjam te kane kalong ka jing kerpat jongi raya mata kamdon kano ka jing persya raya tangkata kalong ba ikwa ka jing syai ka ba pura kenang bakal nomor rak syuk kajing kelumar ya ki paj babun